Kapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway Jong pi. Nakabenta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no, but ka ICA. Yaga Jingrwai belai kerteng Trai ulong Nongpynim Jong on supplied by ha YouTube channel Jong PSALM96 production but yaga ni Jingrwai larwai du ba Traces Maulot but latho yaga ni Jingrwai da uba Louis Jala Karbhi yaga Jingrwai on supplied by ha kan rotruk ujiliu arajar pausan ha kapor san mejan met but ga jingmut Jong ni Jingrwai kalong ga jing penslur na ka benta ki samla kilong keme kilong kapa kebedan hapren ki jing ki bedu jing kermen bangimde ban klatno hendre udan ublei Wapet bersumarengi, bayarap bengi, nak kuwe kapor, syak kuwe pat kapor. Beli shubo ni fibra, kerteng jangan kari tarsesius maulat. Wan hang ni apa, batisi ban sobha ban yatu iki, perlok berok ki patba, ki basyai sultanat ban sengap ya ban pej ya kini channel. Bakum kejing penselur ye itu ki. Samla ki long keme long kapa ki badon ki jing ki bi kandu jing ki badu jing kermen bangim dei ban kletno ba udon ublei ba pej ba sumar jingi ba yarap jingi na kwe kapor shakwe pa kapor ba kumta ha ba yade ba kane kum ki jing penslur ki jing kantu kun pham akwa ban penmi ya kwe ka video gospel song ka Jingrwai ka ba kerteng Trai ulong Nongpynim Jonga. But kaning kwa ban penmi ha ka singi tho deng ka banwan ha ka channel PSALM96 production te ki ba kwa ban page ki la ban page lung ba ka batisi TV da ka ba type kan kham scrolling thrai da ka ba type Trai ulong Nongpynim Jonga but so ba ban IT la de huble bu ulong Nongpynim Jongi sisha ha ki jing im jongi ka ba man la ka singi padeng ki jing ki jing do jing kerman ki bangi ya kan do na ka bai ka por sha ka bai pat ka por. Ia kini ke Jingrwai la tau dari Sir Louis Jala i basyong basa mulai bat ngarwai mga kum ke jing penslur ke jing penpriang ia ni ke Jingrwai ke ketien jong blei lengba jong ke social media. Dia kini ke Jingrwai ngin sepelait ha ke singi thok ding riu tarik ha ke por san beji. Jing shai ru ai mau siang bat kut ka jonga dari utrai au nga sha nia